Lada phi tip bad phi ithuh shaphang jong kane ka bor ka kyrteng ka jong U Trai, bad haba phi pyndonkam ïa ka, wat ïa kata kaba phi la duh noh phin ïoh pat. Phi ngeit ne em? Lada phi duh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, lada phi sngewthuh shaphang kane ka bor ka kyrteng ka jong U Trai, don ka bor kaba khraw ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Lada phi sngewthuh ïa kaei kaba phi la duh noh phin ïoh pat. Phi duh ïa ka jingsuk ha ïing ha sem. Ngan ong ïa phi, lada phi sngewthuh ïa kane ka bor ka kyrteng ka jong U Trai, dei ma phi ban ïeng ban duwai na ka bynta ki mei pa, na ka bynta kiba ha ïing ha sem jong phi. Hangta phin ïohi ba U Blei un pynïoh pat. Ngi hap hi te ban kylli ka jingkylli, balei mo ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ka khraw bor haduh katta katta? Balei mo ka khraw bor haduh katta katta? Namar ba la kyntiew eh ïa ka halor jong ka kyrteng baroh ha bneng bad ha khyndew. Na ka daw balei te ka don bor haduh katta katta? Kaba nyngkong ka long namar ka dei ka kyrteng kaba la wan na bneng. Kat ïa une U Jisu la buh kyrteng dei da u angel Trai ba wan, ba la phah da U Blei U Kpa nangtei na bneng.